boleh ya pi baru ke baju pe ya ke video hakane ka channel hakane ka video pila banyu i ye we ite samla khasi ibashong basa habangla ikerteng marsila shela ibanang banwai bat ibadon kasap banwai lane bantem hakasi nongko ngayu i ye ini ite samla ngampoi perkhat ba ide ikasi hendra habang apek kariam bat kadur kajung i ngala persang ban pek lut ya ki video kijong i hendra ngala lap ba ini ide ikasi peka ibashong basa habangla hadin kata ngala persang ban kelibnya ya kane ka Facebook account kajong i bat ila ya tu ba kidei kikasi peka hendra kishong kisa pat shabangla habang ala pej bat check lut ya ki video kijong i ngasngo ka khata ba kam siam jonga ba kikasi kijong i kidon kum kane ka sap ka bakar pang hendrai kimpoi shano shano ngakar pat ya pi baro ki artis ki badon kane ka meklia jongi ba pin shim khia ya kane ka sap jong ine samla khasi jongi tehang ne phila ban yu i ya katu kane ki kawar song jong ine thai samla kidai ke basau tanat sya adu kata-kata